Ka Hamas ka ong ba kamdon jing temu ban sensyar ya ka Gaza. Kam menchua ngilaya thu halor ki jing kentho jong unong mi khmat jong ka US Middle East o Steve Witkoff halor ka Gaza bat ka jing sange thma ka bala penjot menta ha ka jing kren berunong thok kubur jong ka Amerika u Tusker Carlson ka jing a jing mut jong u Witkoff ka bala pen ipaj ba ha ka tayo baladep kamut ban penyar syu ya ka jing sange ya siat ha Gaza syau bena April bahkan poi hadu ka Ramadan bat Passover ban aipor na kapenta ki jingete halor ka jing pen kudno sipor ya ki jing ya ka ja ka Hamas kala jubab ya ki jing keren bala keren da Witkoff ha ka kerwo ka jing terwa jong Witkoff ringkat bat ki we ki jing mut layak keren bat ki nong penyasuk bat ki jing ya dei ki lapteng ha ka jing persiang ban pendep ya ka jing ya te kular u Netanyahu udai ubak hanglat ya ka jing te kular ban sange esiat ka jing sedang biang ya ka jing pentrikam ka syong ha ka kerdan jong u bu hakmat ya ka jing im jong ka sorkar jong u ban ya ka jing te bat ka jing im jong kinong sya te merau ngiplilat ya kino ki jing penbej na ka benta ka jing sensyar ya ka Gaza ki balaya menjurlang Henry ngimdon jing skotenat ban long sibenta jongki nila menjur ban thau ya ka komiti kersian pajba ha Gaza ka ba klem kan thub ya ka Hamas ngimdon jing temu ban sensyar ya ka Gaza ka jing temu ba kongsan jungi kalong ka jing sngo thu jing mut jong gari bat ngi sim khia ya ki jing mi jongka ong ka Hamas ka jing sedang biang ya ka thma kala jada ka jing kersian jong ki nong Amerika ka sorkar US kamdei ban simliang Henry ha ka jaka kata ka dei ban penbor ya ki nong sensyar ban wan phai biang sya ka jingete ban sange thma laong syu ka Hamas